Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 3. Ka kyntien kaba ong, haba nga pyrkhat ïa ki bneng jong me, ka kam ka shynriah ti jong me, u bnai bad ki khlur kiba me la buh, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan ban khmih ïa u. Hangne ngi i ka ktien ka jong U Blei ïa kaba la pynkynmaw ha ngi. Bad shisha, kumba u nongrwai Salm u mutdur bad u pyrkhat ïa kane ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad hadien ba u la pyrkhat ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, u sngew ba u briew um long ei ei ruh em. Hynrei kaba lyngngoh ka long, kumno U Blei u ñiew kordor tam ïa u briew na pdeng ki jingthaw baroh. Hangne ka kyntien ka ong, haba nga pyrkhat ïa ki bneng bad ki shynriah ti jong me. Ngi pyrkhat ïa ka bneng, ka bneng ka long kaba ïar haduh katta katta. Ka bneng ka long kaba khraw haduh katta katta. Bad baroh kiba don ha sahit bneng, u bnai, ka sngi, ki khlur, ki jingthaw kiba phylla tam, ki jingthaw kiba heh bad kiba khraw bad kiba ym lah shuh ban batai da ki thylliej briew. Une U Blei u la thaw ïa ki baroh. Bad haba u nongrwai Salm u mutdur ïa kane ka jingkhraw ka jong U Blei, ka la pynlyngngoh ïa u. Kaei ba pynlong ïa U Blei ba un kynmaw ïa u bynriew, un pyrkhat bad un wan wad ruh. Kane ka long ka jingpynkynmaw ïa nga bad ïa phi, ba na pdeng ki jingthaw baroh kiba U Blei u la thaw, ngi long kiba kordor tam. Kaba nyngkong eh ngi i ba U Blei u thaw ïa u briew ha ka dur ka jingsyriem bad u, kaba mut uba kynja mynsiem. Kata ka dei ka jingsyriem ka jong u briew bad U Blei, ha kaba u lah ïa ka ban im sha ki bym bymjukut. Bad nalor nangta U Blei u thaw ïa u briew ba un don ka jingïadei bad u briew, ba un don ka jingïasyllok bad u briew. Kane ka long kaei kaei kaba phylla. U Blei um shym la thaw ïa ki dieng ki maw ban don ka jingïasyllok lane ka jingïadei kaba jan bad u. Hynrei U Blei u thaw ïa u briew ban don ka jingïadei kaba jan bad u. Bad nalor nangta U Blei u pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong u ba u briew da kata ka jinglah ban jied, u la jied ïa ka ban ïaleh pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. U la hap noh sha ka pop. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh. Wat la U Blei u long uba khraw, haba u briew u hap noh sha ka pop, U Blei u pynpaw ïa kata ka jingisynei bad ka jingïeit kaba u don na ka bynta jong u briew. Lada ngi pyrkhat ïa ki kam ki jingkhraw ka jong u, kam long kaba eh ïa U Blei ïa ka ban pynduh jait noh ïa u bynriew, ban thaw pat da kiwei ki jingthaw. Hynrei pynban U Blei, namar u long U Blei jong ka jingthmu, bad ïa kaei kaba u la thmu naduh kaba sdang, u pyndep ïa kata kaba u thmu. Haba U Blei u la thaw ïa u briew, um shym la shah ba u Soitan un jop ïa ka ban pynjot noh ïa ka jingthmu ka jong u. Te dei na kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la leh ïa kiei kiei baroh kiba donkam na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u bad ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi ha khmat jong u. Te to ha kane ka sngi kaba mynta, katba ngi nang puson ïa kane ka kyntien, to ngin kynmaw ba ngi long kiba kordor haduh katta katta. To ngin kynmaw ba na pdeng ki jingthaw baroh ngi long kham kyrpang. Bad U Blei u pyrkhat na ka bynta jong ngi. U Blei u kynmaw ïa ngi. Ba U Blei u wan ban wad ïa ngi. To ai ba ka jingsuk ka jong U Blei ha kane ka sngi kan long bad phi. Ba wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.